khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Mahua Moitra, ka MP ka Trinamool Congress, ka la kylla long kaba shah kdew kti ha ka jingïakhih kaba jur bha bad shah kawang da ka pylleng hadien ba la shah kynnoh ba ki nongïakhih ki dei ki nongtrei jong ka seng BJP, ym ki rit paid. Katkum ki tyllong khubor la ïathuh ba ki la ïakhih da kaba kawang da ka pylleng ïa ka ophis jong ka party kaba don harud ka surok bah National Highway ha Nadia District jong ka West Bengal. Bad katei ka jingïakhih ka la pynlong ïa ka MP jong ka Lok Sabha na Krishnanagar ban ringdur ïa katei ka jingshah thombor bad ban pyni ïa ka jingpynbna lyngba ka Facebook Live. Katkum ka dorkhih, lah ban ïohi ïa ka jingshah kawang da ka pylleng sha ki kynroh ïing bad ka jingkhang ïit katba ki nongïakhih ki dang pyrta shabar. Ki ïai bteng ban bret pylleng. Peit ïa ka jingbym don jingsynshar ha Bengal. Ai ba ka jylla baroh kawei, ka jaitbynriew baroh kawei kan sakhi ïa kane, la ong ka Moitra ha ka por ba pyni ha live Facebook. Ka MP ka la pynpaw ïa ka jingbitar halor ka jingleh jong ki bor pahara da kaba kynnoh ba ki pulit bad ki bor pahara ki la poi ha katei ka jaka tang hadien 15 minit hadien ba la pyntip. Kaba kham sngewsih ka long ba ka la kynnoh ba ki nongïakhih ki la bteng ïa ka jingthombor ha khmat jong ki shipai bad ong ba ki pulit kim shym la lah ban tuklar bad ban teh lakam ïa ka jingïakhih. La dap 2 kynta bad ki pulit jong phi ki dang peitkai bad kim tuklar ïa ki paidbah. Ki kwah ïa nga ban phet noh bad kin dang kawang pylleng katba nga dang rung ha ka kali jong nga. Sngewbha leh ïa ka kam jong phi, ka la thoh ka MP ha ka rynsan X sha u DGP ka West Bengal bad ka West Bengal Police. Kumjuh ruh ka jingshah thombor ïa u Kunal Ghosh, u MLA ka TMC na Beliaghata, u la shah kawang shabar ka ïing sah jong ka Mamata Banerjee, ka nongsynshar jong ka party ha Kalighat. Bad ïa ka Nila Bati Saha, ha kaba ki nongshong shnong ki la bitar lep bad kawang sa ïa ka kurim jong u MLA barim ka TMC ha Sainthia halor ka jingbym biang ki kam pynroi. Haba kynthoh halor kane ka jingjia ha ka sngi Balang, ki nongïalam ka BJP ki la pynjai jai ïa ka jingïakhih jong ka jingshah thombor da kaba batai ïa ka jinglong jingman jong ka saiñ hima sima kum ka jingpynbha ïa ka jinglong jingman jong ka West Bengal kaba la don lypa ha ka history. Ka la don ka por ba ka Bengal kan ïohsngew tang ïa ki jingsawa jong ki bom bad ka jingïasiat suloi. Mynta ïa kata la bujli noh da ka pylleng, la ong u Myntri ka tnat Transport u Arjun Singh. Ha kajuh ka por u President ka BJP ka West Bengal u Samik Bhattacharya u la pynjngai ïa ka seng jong u na katei ka jingshah thombor da kaba ong ba kane kam dei ban jia.